to nongkong ai khomle ya phi baro ki bapet ya kane ka wadiu jonga hakane ka phang mentangi ya keren sephang kane ka debate competition mo phang kane ka banyai tainia nakaliang ka khakun ka bala ka khendiat ngut ne ka sibun ngut nakaliang jonga marwei ngan batai mo sephang kane hanga hi marwei te la ka khakun khendiat ngut namar balai namar lada kha he sibun ngut kamut bumla syu ban manage namar lada kha pat khendiat te long ngila gin ban adjust ban manage ban penbiang pendam ya ki khon ki mo te to ngan batai ya phi khendiat mo kat kum ka jing tip bat ka jing snyo thu jonga mo nakaliang ki ba kha khon sibun ngut kawei ka jing keren persya jonga sephang ki ba kha khun sibun ngut kalong ba kimla ban penbiang kai kata ka ba kimla ban penbiang kalong ba nado ba ki le school ki khun ki ktiro kimla ban penbiang kimla ban pankre ban krom kimla hiro ban pet ya kabam kadi ki khun ki kti bat ban ong ban nadong sedong nadu ki uniform school nadu ki dawai ki dapon ki baki pang ki sitom ru kimla te nakata ka daw nga keren persya halor gane kalong ba ngayo i enda kala jobor lay kane ka khantam ka jingduk mo ka jingduk ndala jobor lay ka jingduk kapoi syadu syaka jingking kli syadu ka jing lembet ibro tanah ka daw ka jingduk bat hapadeng ka bun khun te na ne ka daw kalong ka bae bha ban bun kita ki khun mo te ngayo iro na kaliang ka ban ai bam am id ndakim kine ki kmi ki kpa ki perkhat kumno ban watlat ban lenti ban watlat lenti ban yo bam ki khun ki kti ndai kat ba ki perkhat ro kimla namar kiduk bapli sakwe ru kila bun palat ki khun kila kulmar jemut kimla syu te wal ada kim daduk hiro lada kim dei hiro ki baduk ro mrei ka e bhahe ban manage ndala bun ki khon kin manage ya auto ne kin manage ya auto ne kin manage ya auto ne ka e bha kin ban pulai kot ya auto ne kin pan pulai kot ya auto ne kin ai bam id ya auto ne kin ai bam ya auto ne kalong ka ba e ka ba jinjar bha ndala bun ki khon male bang ong kum ta namar ngala yo i ngala lap ma habang apoi kai cha ying gitu ki babun khon ki badon khat ar khalai ka sangut ki khon ngalayo i dala ki jong ki khman wal ada kim dei ki baduk than hero ngalayo i ki don jing e bha na kata ka daw kane hi ka kantin nga ka jing mot ka bang atip nga ai ya phi mo te khnang ba nginyas ngeu thu jing mut lang hi mo phang kata mde hi tang manga ma phi barok khoj te tang kane hi ka kantin ngam yo syu ban ong e tang ka we hi na kaliang manga hi te khamla hi ka ba duna khon mde ka ba bon khon khoble si bon